India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Presiden ke US Donald Trump ula Kyntu ya Presiden ke Ukraine Volodymyr Zelensky ba pdiang ya kyndon jongka Rusia na ka bynta ban pynkut no ya thma apling ke Rusia bat ke Ukraine. Ha ka jing yalang ha White House ka sngi thoding da ka ba maham ba Presiden ke Rusia Vladimir Putin ula berngam ban penjot thiau ya ke Ukraine lada kam ko ngo ya jing terwa jongka Rusia. Hakate ke jing ya kendu utrom ula Kyntu ya Zelensky ba aitino ya baro ka we ka tandon boss ba syapang syate jongka Rusia. Da ka ba pen mau biang ya ke jing kren ki ba Presiden jongka Rusia ula kren ha ka jing ya khot jongki shisngi haswa jongka te ke jing yalang. Laong ba ka Ukraine ha ka ne ka sin ka bala ha ban shanya biang ha ka jing yalam jong utrom ban wanra e ka jing ya sok bat ka Rusia bat na ka liang jong utrom ru ula Kyntu jor ya kite ki aryang ri bakin ya le ban ya pen be da ka ba jai jai bat bakin ya sngutu mar kaliang bat de tang katahi kalat bat kamat ka ba kongsan hakum kini kisngi bakat shabapai la ap tang thma jongka thma sudah Zelensky ula lek poi sha White House ka sngi pale hakaba ula wat lat ban yo ya ki tiar thma ba ka Ukraine kan yo ban peteng biang ya ka jing yakun bat ban put ya ka Rusia ka ba lek ban thombor bat nyon ya ka Ukraine da ki bun snya menta ha ka jing yakren phone bat utrom ha ka sngi pale Putin ula terwai ki katok ani ki jaka ret jong ki te ki artili ki jaka ba shate lamingi jong ka Kherson bat Zaporizhia kum ka jing siu kalyang ya ka benta ki ba kham he ba jong ka Donbas ki ba don menta hapo ka jing sensyar jong ka Ukraine kata khamduna bania ka jing terwa tenrai jong u ha usnyam arja arpusau ba ka Ukraine kan aitino ya kanong ba Donbas barok ka we ringkat bat kanong ba Kherson bat ka Zaporizhia ki balong ki than ba shathi jong ka Ukraine